Kani-kani ka Dudashan Meghalaya bangi piang subhai phi baro shakani ka thup kubor minta ka janmin. Shwaban phasha ki kubor ki babanya ngin pechwai ki mat bakongsan. GED ka Department of School Education and Literacy ya Dr. Haypor Uni Bang na KB Memorial Secondary School banyo pediang ya ka khusnam National Teachers Award 8,000 Kamu Secretary ka AICCU Matthew Anthony babuan ki khot kaseng NPP ki kwa banwan pinyaso no sya kaseng Congress snows kem banwan hakabor house nam arajar apupra Daka jing pakhang shnang ka ba arkanta penlong jing ki halor ka jing tmung pentre kam daka PPP mode ya ka Tura Medical College bar ka jing bom yo tulop jong ki nong tre ka GHADC Patpen pau jing snow kia ka seng Congress halor ka jing kiu state ka HIV AIDS haka jila Meghalaya pat haka leng ka than chate lammi ni. Ki khubor ki babnya. Ka Department of School Education and Literacy kala GED ya Dr. Haypor Uni Bang na ka KB Memorial Secondary School Wapong East Giant Hills Meghalaya banyo pediang ya ka khusnam National Teachers Award jongsnem 8,000 ya ka thop kerteng jong ki saupusan ngot ki nong hikai lade ban pinpna hakaba ka President jong ka ri ka Draupadi Murmu kan sapen ko burom ya kini ki nong hikai hakasan tarik unai lur ka badai ka sngi burom ya ki nong hikai naga thop kerteng jong ki nong hikai mar lai ngot ki dei na Maharashtra bat na Bihar mar arngot nong hikai ki dei na ka jala Madhya Pradesh Chhattisgarh Gujarat Uttar Pradesh pat West Bengal Nalor kini minta usnem la GED ru ya ki sangot kino hikai nagi school bapanyad ka Prime Minister Schools for Rising India PM Shri panyo pediang ya kani ka khusnam nung kong jam pipau ke jing snow ke bakrau ya ublei ubah la judon angkat lembat nga man nakipor bat hakimu ginu ki benta ki bangale naduk bangadang red haduk ke por ke benta nung kong ngabu ya ublei khmat bat ni isi saya ka ta ka sangkti ke badan bor ke ju ke yarap si saya nga bat haki benta baro ki bangapan uai bat uyarap yang kani kalong ka banga kum ubru nga snow ba ngamla syu ban ai kata ka jiro yu blei ka ba ula ai ba ula the sei halor ke chingum ke chonga Secretary ka AICC bapet ya ka jala Meghalaya Matthew Anthony ula kamba ki babun na kid khot ki badon hapo ka seng NPP bayalam ya ka sarkar ki kwa banwan ya so no bat ka seng Congress na marba ki tieng yo ki sha rem no haka election ka bansawan Henry Anthony kantat pat banya thu ya ka kerteng jong kini ki batmu banwan penyaso no shaka seng Congress Anthony ulapen pau ya ka jing sngo scam baka seng Congress kan sawan phai biang hakabor ha Meghalaya hadien ka election shaka ye dorbar thawan ka jilla house nem arjar apupra ula kamru balade banya phliu jingmut bha halor kumnu ban penklan ya ka rukom trekam haman la kishnong nagabanta ka election MDC jongka Garo Hills Autonomous Council ka bansalong shen As a party which has been in this country for long and have seen the ups and downs, we are definitely sure that we are coming back in 2028 and we are taking the steps for the victory towards that. Because we have been approached a lot by the anti-incumbents within the NPP government. We have seen the ups and downs, but we've delivered to the people at every point of time. And that is a confidence which is backing us. We have people with us, who are willing to join, including big names in the state, but we are not kind of, looking into them. We are looking into people who can stay committed to this party. We are looking into people who can build the commitment to the people of Meghalaya and not for themselves, who sell themselves. Minta ka ski la sakhi ya ka jing pakhang shnong ka baar kanta habaro ka we ka benta jong ka Garo Hills kum ka dak ban persha ya ka jing thmu ban pintre kam da ka
Public-Private Partnership PPP mode yakatura Medical College Hospital but halor ka jing bom yo tulop ka basaw pulai benai linter jangki nangtre ka NGEA. Ya kani ka jing pakhang shnong la khot penlong da ka join NGO forum ka balais nok tilang da ki kenhun jang ka civil society baper. Kani ka forum kala ong ba ka jing pentrai kam da ka PPP mode ya kani ka jaka puli kan sakta ya ka rukom ai jing hikai ka bapaka ba ka dawa badaiban penduk no mardor ya kani ka jing tmu. Ka forum kala dawa ru na ka sarkar ba ka daiban pelat no mardor ya ka tulop badang sa jong kinong tre ka GHADC ki bala mat ya shibun ki jing na ka daw ka jing slam jong ka tulop. Ka Meghalaya State Planning Board MSPB hapo ka jingalam jong chairman uba metba lingdo kala ai jingmut banchna pinyar ya kisurok bat banthau chu kisurok batmai knang bakan weng ya ka jingdhen kali hanong ba shilong haga jingnet jurib ya ka surok na saulat shalapalang bat ikiwe kisurok mendagasngi uba metba ulaong baka board ka idon kambanchna pinyar chu ya kikatu ka ni kisurok ki baladon lepa hakaba anhab banyo ya ki jaka jong kitnat yada bat kumju jong ki riu shimet kani ka kenhuan kalakmi ru halor ka jing terwa banthau no da ka jingking na umpling dong sharum sha MES nongrim hills bat ban pinya so ya ka surok na lum siap sha maulai mauro da ka ba banjur ba ki pat ba kilamat ya ki jing ki bakraw na ka daw ka jing dheng kali shabapalat uba metba ulaong baka MSPP kan sa ajing mut sa sarkar jalla bakan thawru ya ki surok ki bathamai baben penyar ya ki baladon lepa away na ki jaka ki bah kamat dari ketuka junction ke bawan nasaulat ke ban hiar ni kitan alumat ngen lapalang leng baka super care hospital but ke way pere kalong kuaya leng banang tai nakmat juga giat jong asam regiment demta sini dem ni layat ni UI ki don subun ki ba la ban ne kama ki dom kam subun ka jingete kat nak no borok kilian ngi bagi dong jaka untuk kibade jong ka defense land kambe jong cantonment port kumbala batai da iwi ni ki dong ba iba pang tu apa lom batnya bat ka katu kan ni bade ki jaka kibade jong ki regiment private land pat mentangin la apa ka jingya tai pat ka jingya kren unu bangin aya ka strong recommendation ha kibade bat ka jing ai jing mut ya ka government maka banta makin tahu ke lagi tin ban sob ya kini jing ai ki ba kan do President Kaseng United Democratic Party uba met ba lingdo ula kentu iki para nongkit kam pantre shitom knang ba onla ban kentiu ya Kaseng haba ajing kren ha ka jingalang pat ba jong Kaseng UDP Southwest KHASI Hills Unit ula ong ba kumki nongtre kidai ban burom ya kasur jong ki babun hashiwa kani la jit iki nongkit kam pathamai jong Kaseng nakabenta ka sawai 8,000 hadu 8,000 arpakandai hagabala jit ya uba Pius Marwen ubadai UMLA Karanikor ban longkum president ka UDP Southwest KHASI Hills Circle bat ya uba Jaslan Roy Nongsit kum General Secretary Karukom trikam kalong ngikin top lang ya kibupun lang. Hakabani bat karukom trikam. La kalong menyetai, la kalong hakaba ngia perkat kam, la kalong hakaba ngin sim ni kena karai. Na kuapan kan skam ni, hama kurwan. Kejaka bagi pelong ke jelang mentasi, hakani kahon. Baka noben karai kan long. Halo jong kajing ajing mut jong ki babon ki balang Kaseng Congress kalapin paw ya kajing sngokia halor kajing kiu state tong kajing pang HIV AIDS bat kajing nang bun jong kiba kerni ha udrok ha gajela Meghalaya
UMP ka Congress Natura Parliamentary Usaleng Sangma ulaong bakani kan bu jingma hakajala bat kumju hakeleng kathan chatay lamingi. Uni UMP ulaong bakajala Meghalaya kalong ka jakarung jakami shakiway pat ki jila bat kani kalalang bu jing shu. Ulaya thu bahakini ki lais nem balalet ka jingki ujong udrok bat ka jingdon jong ki bayo ya ka jingpang HIV kalatam ya ka jingken pedeng jongkari. Ulapan pauru bawat ka menteri ka kwat ka kya ka Dr. Amperin Lingdo kala ay jingmut padon kam ban le shuwa ya ka HIV test hashuwa banyat ho shongkurim. Major challenges right now what we are facing is this HIV militancy and then all sorts of other drugs and then development. Within this just 3 years, the rise of drugs abuse, the rise of HIV is so much so that it has trajected like anything. Now it has even crossed the Indian ratio road of the drugs abuse, especially our Meghalaya. Now, just recently, Minister herself has already told, even before marriage, you have to take the HIV certificate from the doctors. What does it mean? Ang nur kebalaslam jogipat ba hakathan nongkinjang bat lai lingdo kala urlong. Hakabaga jingshna ya kan nongkinjang Primary Health Center PHC kala ya chekmat. Ya kan ika project ban kentiu ya ka sub center kabala don lupa lakmi lenti ba on pendap hapo newsnem. Ya kan ika project labay tingka haka jinglut jingsep kaba kandai point nyo praklur tingka balabu por ban pendap hapo kasip ho benai. Kinong shong shnong haka nika than kilapen pau ya jings ngongu kaba kraw ya ka sorkar jilla kam tam yo MLA barim uba Macmillan Bersat ubala treshi tom ban pen orlong ya kan ika jingdawa kabalaslam. Tinga kumurong ba yung ni kadong as dokumen. But ada dokumen hadu kata nomor ba kajingwan ra ya kan ni ka siet ni kalong kajing mantoy ka kraw yang ikum ki kun sinong tau jong ni ka than jong ni ka tong lai lendo bro ko we. Ngi kum ka dong sini ka no ngi dokumen ba kala urlong kajing trang jong ngi kum ka dong sini ba kamtam na banta jong ngi kilong kemi kiba pang bat kiba lek hakulung nama ladang ile chedu sha civil hospital nong ton ka jengai ka simpor pat lada la don hang ni pat ngi la long khamjan kadai ka jing karkhu dai tang na ka banta ki sunong no kancang kadai ka jing karkhu na ka banta ka dong ka than jongi tangi layo ya ka ne ka PHC te kan ne kadai ka mati jong i MLA ba barim jongi ba nadu ka jeng lang MLA jong i nilayo ban wan thung ya umang rem ban menta kala long sisa ka la urlong sisa ka nikah kam. Ka Director General ka Central Bureau of Communication Headquarters ka Kanchan Prasad kala ajing ro ya ki he officer halor ka jingtre shitom ka jongki bat ong baka sarkar jong kari India kan ai ya ka jingkarshan ka bapura ban pin kup bor ya ka than shatay lamingi bakan nang la shushu ban trebha. Haba ajing kren haka jihalang baar jang ka annual North East Zonal Conference ka balalong Hashalong Club ka prasad kala aya ka jingero ikinong tre ka tanat ki balala ban aya ka jing shakri ka bapaka ban penpriang ya ka jing smuthu shaki patba wat shaki benta nong kendong ki bajngai na kanong ba halor ki mat baper kum ka jingyada na ka jingpang bampong ka jingkerni ha udrok pat ki weki scheme ki baka sarkar pedeng kala penmi kala banjur bahakani ka juk bamenta don kam banya rengkat ka rukom tre kam ka barim ka jing pendan kam ya ka bor jung ka media knang ba on la ban penpriang ya ki jing tip shabaro. I would say information is empowerment. So this is the work that you guys are doing on the field. I mean, sitting in Delhi, we can tell you that you have to do this, but you are my foot soldiers going around to the farthest corner of the country to spread the message of awareness, whether, as Kripa said, it's about cancer, it's about drug abuse, or anything related to the central government which can empower the citizen, even if you're making it aware, even if you're making them aware, it's a huge task.
Kaprai Meghalaya kala penlong ya ka program pensyai patba hayo Mairang East and West KHASI Hills District Halor ka Chief Ministers E-Championship Challenge CME CC 6.0. Ya kani ka scheme la pelat patba lingba ka State Government Mission ban kentiu bat ban kershan ya ki nong sengkam lajong. Ha kani ka program ERJ Saphi na ka Red FM haringkat ki he officer ka Prime Meghalaya kila ay ka jing pensyai ya ki patba halor kani ka scheme bat pinchlut ru ya ki kuan samla ban shim ya kani ka lat ka kabu panyeng hala ki jong kigjat. Pila banyo kalau dinarap na sarkar nakabenta kakam lajong kejong dinarap bakap sarkar jalur lai posan shaneng ka ipet ipi bapinyo dinarap na kanega program po menai pi pinyo posan lo bala ban apply ban kejong ko poru ande amalap Ngenya pet ya kejinglong jingman kesin bening hatura. Kajing kriat kalong apusau degree Celsius, pat kajing syet kalong laipo degree Celsius, kajing sengam kahau-hau minta kasingi kalong prapu ar na kashispa, kajing hap slap kalong sun point pra milimeter. Habapai pat syakanong bak shalong, kajing kriat kalong kat kendai degree Celsius, pat kajing syet kalong arpusan degree Celsius, kajing sengam kahau-hau minta kasingi kalong prapu nyaw na kashispa, kajing hap slap kalong shipo point iwe milimeter. Kat bahajo waipat kajing kriat kalong kat kendai degree Celsius bat kajing syet kalong arpun rew degree Celsius kajing sengam kahau-hau minta kasih kalong prapusan na kashispa kajing hap slap kalong kat lai point nyaw milimeter. Kalak bandan kajing hap slap bat jing tiet uperthat bamelumala habun ki jaka hatura shalong bat jawai. Shuaban poi syakabakut jong katup kubor nginya pet biang sasyasiani kemat bakongsan. Jiat ka Department of School Education and Literacy ya Dr. Hepor Uni Bang na ka KB Memorial Secondary School banyo ya ka banyo pediang ya ka Kusnam National Teachers Award arajar arpusan. Kam Secretary ka AICC Matthew Anthony Babuan ki dikot kaseng NPP ki kwa ban wan pinyasok no sya kaseng Congress ngos kem ban wan hakabor ha usnem arajar arpupra. Daka jing pakhang shnong ka baar kanta penlong jing ki halor ka jing tmu pentrekam daka PPP mode ya Katura Medical College pat ka jing bom yo tulop jangki nong treka GHADC. Bat penpau jing snokia ka seng Congress halor ka jing ki state ka HIV AIDS ha jilla Meghalaya bat hakaleng ka than shatay lamu. Te parlok katung ilapoi syakabukut jong katup kubor jingi mentaga janmit hadu pangine syambiang bat pi lesai kesengi kublai pi baro.